Okay, the student, so I welcome you. Will enrich all the faculty. We will be with. I would like to. Sngewthuh hi kam u principal ne ma waroh ne ba sngewthuh katkam ka juk ka new generation ne ba wa. Da ïohi katkam ka por. Da toh ka por u lai da kine high technical high ding waroh da mioh sa ba kane ka. Ïa kine ki laptop swai le da ka tulop ïong nga ba ym toh ka skim sorkar wa kwah u promote ïa kita ba man ba. Te dei ne dei ka focus se da khana u tu mun khana ba than na sa hynrei chibet min 2 baje la wa ba ka discussion ïa toh wa ni additional building. Ku daw sanction ba 250 klur ha kine ki bnai daw wan. The next year daw improve sa ka, daw improve sa ka sport infrastructure, ko man tremendous improvement. Hapoh shi snem ïa u 2026 kwah pynkylla dur ïa kane college. Tang ban dep kwah pynkylla dur. Phi rah bun kam ïa kam ki nonghikai. Ym shah da u leh mon student ïa kine. Ym em student ïa klam ïa kam te. Kwah ïa wan ïa u man kane college jong ngi wa one of the most disciplined college. Kwah la u man ka wi te u man ka wi ni college ko wa u man na u ïa kwah ka u ïa lai waroh. Ym toh ka man sa u ïa wan ni kum ïa class la ni chitron. Te ka dang pule ka mut ka last part of 26. Man rap dep u leh ïa infrastructure waroh da ïoh buh ni ki guideline waroh eh ïa ki student. To u man ni college ïa ki thaw dih drugs, ki thaw dih kiad, u man u discipline college. Ite te u duh saw ïam rim ho. Te mong ïa wan ïa wan, no one to blame here. We are here all to learn each other by mistake and from experience. Te kine ju ïoh ju em ko underestimate ïa ki nongbah. Hangne em ko jok ki ta ka wan phaw ngut ki doctor ki engineer ki dumi ni college ki. Te u kynmaw ïa te waroh. Te nga ka wi no mi khmat ïong phi na Jaintia ta. That is my dreams.